Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Maria Hom Kharkrang way nagi badon jingmut bania kon ya ka election ka banwan nakaseng Bharatiya Janata Party nano Shillong constituency ulong baga jingmi kubor bagi lais paksan phongori ba pania soch ka NPP gide ginong kersan jong ka BJP kadai tang kania politik sudah nakaliang ba Kharkrang loong bagi tu gi ba pania soch ka NPP kimdai ginong kersan jong ka BJP hendai tang khandiat naki Ulong lada ki beriu ki kwaban penyeso syaka nu kaseng kebaning kong du gade baki haban penyeso syaka. Ulaong ngilayu iling baki dorki baki don tang laingot ki dukhat jong ke BJP ki badan ha katu basngi ba penyeso syaka NPP bat ki wei pat kim dei ki dukhat jong ke BJP bat kim pat penyeso bat kaseng. Ula benrap dak baong kala ru ban long baki det ngap ya jingalang kombangi khot bakin wan ngap ya ke kebangi don jing temu bat ki kam ki ba kaseng ka kwaban de Haka juk rukam kila banit ngap namar ginong tap vote kidan ko hak banit ngap haswa ban shemya karai shano bakin tap. The thing is, BGP kata I ticket based on a survey and kata berkhang yetiblut and kumukalong mentahi te ngatrai I'm way ahead jung barok ya takan. But the thing is ngam kum ka party de kimla bat khang inu no te pindapet andu mensuaru ngatrai about ngins dan kong kidan sangut bakwa BGP ticket and ski hadin tu kila mi nang mi pada hadin mengajoin nang yang kila nang mi dut bakadu sa stangi be menta and balik bigi mi kita ru kita tu bam num yo ya party ticket namar kita tu ka survey hi kala kya sanga and kalong ba kapor kan se tu ikata kan sapni kan sapni paushai lalu ni but the thing ngam dan jing atlatin ya ka jing yo jing tiket tu tentang ba nga iya ka jing start jungi nang penyak jing party wanam so ingat hab permi ke pareng that is cheap politicking mau boleh the thing is menta pi resign nang party first of all pi deban rung sha ka party nglai ka video clipping jong tu ki ba dei sa ki BJP tu di tang langut and ki ba rest nang kitu kim dei ki ba rung ka bo BJP party hoi kala ban nong ba kidan ki meeting mga pelong mga pilawan kiwan beli ki kwa not ngap ya ka ka nongrim bat ya ka nongrim jong ka party ka nongrim ka jonga and subsequently ki la ban le chigwi party ru banit ngap markum ki voters ki dan ka right banit ngap ki political party ber khoi banit ngap ka nongrim ki yeng and swab can decide you know ban kesang timenta larai ubriu uklam pat rung hapo ka BJP party people long no you nong member la ni nong kit kam jong BJP tanga snow Tangart contain this is cheap politicking and it's not acceptable but tangkapor kan se thu ba kidei kita ki BJP bla mi BJP bla rung se NPP ne whatever then tangkapor kan se thu